Haduk kembalai pungut ki breu ki layap na ka jing tambor jong ki riu king atiar ya ki nonglek nongwan ha ka jela imo ka badon sati mi ingi ka Nigeria ong ka kubor jong ka Amnesty International ka seng treman ngubha jong ka seng hok long breu man breu ka pentiep ha ka sngi thok ding balala ba palat arpo teli ki kali kentup ya ki trok ki bakit ki nonglek nongwan ki la thang dusmon ha ka jing tambor ka batrium hasilenter ka surok o kiwi o weri ha ka sngi palai balala la subajur bakini kinong tambor ki de ki dikhot jong ka kenhun no ba ki la khen be an kata ka indigenous people of Biafra ong ka Amnesty kani ka kam tambor ka pen i ya ka jing bom khen snap ya ka jing long kentang jong ka jing imbreu ki bor sinchar jong ka Nigeria ki de bantok kit mardor ya kani ka jing chat tambor bat ban pentikna ba ki badon kti ken chat pengat ka an ong ka Amnesty leng ba ka X unong aiktin ki pulit ka imo u Henry Okoy ula pentikna bakate ke jing chat tambor kalajia ha kapor mestep Henry ula kentat ban keren ai halor ka jing don ki bayam ha ka sngi tok ding balala Okoy ula ya thu leng ba ka tanat patai kubor ba uwe na kinong tambor ula syak peniap ha ki pulit ka jing tuat bat ka jing khenra ka bajur kadang yai peteng haduk menta ha ka ba ki bor pahara ki dang ya tur ya ki klau ba marjan ya ka ba langit ba ki suba don kti ki ri tengen ong chu ki bor pulit